Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Khun Hanyo Trap National Awakening Movement Ningba Working President Uba Thomas Pasa Kaladawa Bakaswarka Jala Kadeban Pynsangeh Shwa ka tenda Jingkhot Habede ban pentrikam ya ka vehicle scrapping facilities. Habagran Shikilat Patai Kubor Uba Thomas Uloong Bay ka tenda Lakhot Hadian Bakaswarka Jala Kalawandra ya ka Meghalaya vehicle scrappage policy araja akusan hagbakin sadon kikali ki bahab de marjot no. Liathu baka Office Commissioner of Transport haka khat pratrik jeliu hajar punriu kala khot tender hi company bakin ya shimbenta ban pentrekam ya ka vehicle scrapping facilities hende habala puli banya ya kan tender le yi baka don ka jing persyang na ka sarkar ban ai ki tender shiki company ki banabar jong ka jela nolor kata uliathu habapet yik jinon kam bat ki kindon ban thap ya ka tender kilong ki ba e bha ya ki trai muluk ban biang kat kum ka jingpan bat kani le se kilabu ikikindon ban khanglat ikitrairi ban yo eshimenta hakitanda kawe ni kikindon kalong ban yo ikikot kisla na Ministry of Road Transport and Highway ka sarkar India habdan kam ikijinga day Delhi bat kawe ka kindon kalong baki bathap ikatanda kalong baki day bandon iki company kani kalong ka ba e ikikhasi ban penyat ya ka company hakajila ong uba Thomas ulo ong ru bakani kijingle ka sarkar kala bandei bakaladap ban penbet lupa habari ban ai tender ya kanu ka company bahe kibana shabar ka jila ka jingkadu kam ka jila kam deshu ka badang thamai handai ka jingwan rapat ya kini ki kendon kala khangla de ki khasi ban yo kam yo jam ulaong ni dawa baka sarkar ka de ban Pynsangeh Shwa kan ka tanda bat kam de ban ya shakman ka seng kan sapha ka jingtho shaka office jong commissioner bat transport ula benram to nakaliang ka jongi ngilai iba ka office jong ka commissioner of transport kila khot tender ya ki company ki proprietor agencies ban ya simbenta hakaba kin ya participate ban thep tender hakani ka ban yo ya ka ban pentrekam ni ka deka vehicle scrapping facility ye ban kaliang juga sarkar jela haki kalau onra ru ya ka Meghalaya vehicle scrappage policy arja kusan bat nang ni khmat le sekin sadon ki vehicle ki bahab ban scrap no bat ni page baka DTO department ka mi ka tender bat habangi ya pulih benya ya kini tender pada ya baru ki eligibility criteria kiwi ki jindon kam ban pelong eligible ya kini beri belong fit ban participate ni tender habangi page kini kendon ngiyo isai keran maka dan gajing persyang jong ka sarkar ban ai bai ya kaneka tender shaki company ki bahe ki banabar juga state namar habangi bai ya kini ki tender document ki eligibility criteria ki de ki lesi ki ba e ba ya kini ki bari try muluk bakin fulfill ban lesi la bu khnang ki kini kendon ban khanglat ya ki try muluk bakin ya shimenta hakum kini ki tender gawai ni ki condition ki bakal ni tender document kalau abu ko ang the success bidder shall be solely responsible for obtaining all requisite approvals, permits and license for the Ministry of Road Transport and Highway. But ni sotho hi ba banyo yakini ki document baro naka Ministry of Road Transport and Highway hab bandon kam dia ka license. Ani ka jinga dai sa sport Delhi banyo. But kadon du sakawi pada ka condition ki bakila abu baki ong ba the bidder should have experience in any of the following domain. Kawai automotive / vehicle industry, waste management, recycling or waste management, industrial plan, operation and maintenance, operation of any workshop, but kiwi but we so thui ba ki jongi hi ki try ritrum ki khampat dran kono company nong do hakani ka pok state ka jongi but lambai ni kendon sila khanglat ba i khasi baki nation benda but nutri sakawi kendon ru ka baki bu ang dia ka financial turn o ka de bendai by at least 10 te ki jongi ki khasi ngla su thu ka long ka ba e ba but nagaliang jongi hi namar kata ni shim ba le se kini ka sarkar ka kala da bi penbai do pa habari but kanu ka company ka badan shabar do si ka jongi but kin persyang ban ai ka ni ka tender ya kini ki company ki ba ya ka bamut ka jing khanglat ya ki khasi ki jongi pi ka jingkot do kam maka stik ka jungi kam dei ka ba dang ka ba thamai no boro ila itu belum but let's say boro si kata ni pa ba ka ngisi puli ki ko khobor
baki don ki khasi ki jongi ha baki kali jongi sarkar ki ha ban di no ki auction no ki khasi jongi participate ki sim mentang tu bat la don kan man scrap ban de kilo no pada ka ki di ba ki bat kadang ji onong ru ki hari la sutu ba lomba kan ke policy jongi ke government ba lomba kan te la centralize ya borok kini chatang gawi ke company ke wahe ban ka bawan nabar tengah snow bahkan dia kalau kamlong government toy yang ini baca itu but let's say kan dia ka lokai ki ban kalian ka siang ini melaban pedian ha ngioi ha pakaleng ki surat klinti ki sing ke social media hawi kalian chief minister jongi ubu ki dur bala sing kata ke entrepreneur late di syah itu kan syah mo ban saukhia ban wanra ban kinti ya ka jingkam sengkam lajong Andai pada ini pe hawa kalian pada wanra kum kini pada ki polisi kum kini tender ban kini pada ya kakawai kaji jong ukasihi dan kalian ka jong ngi penrem kum kini ki persian bang ni dawar buka sarkar kan stop sange Shwa ya kani ma kim dei ban ya syahmat ya kani ban ngin sapharu da Jingkhot syah office of commissioner and transport kabar ke benta pada habari ba kani kadai pi kini ki company ki banwan lada ke state government ke persiang ban ai ya ketika tender ya ki company banabar la ti kenapa kadi kan habai hapok at definition of trade ke bamot ki dan kami ke trade license na pok ka KHDC ban kali ngajungi ngin paru ke city support KHDC ban kentu ya ke council ba kadon kan ka jingtu juga state government let's say ban ai ya ke kontrak ban penyat dari company banabar banda kalian ngajongi ngin karpat ya council bahkan dei ban ai ya katring license kum yakin ki company ki ba persiang ban kini pada ya ka kamai jong khasi ujongi ban ngin karpat tu ya ka council bahkan tho lupa in advance sapok ka office jong commissioner transport ban penting syaki banda kalian ka council kamla ban ai ya katring license ada apply ru nomor ban le yakini kam scrap ki khasi ujongi hilala kat kum ka jing ai bor hi jong ka regulation 1954 ka benta ka balai pada ka wa ngi penpau ka jing solong about ni subvention tu ka city ka jong ye bangin tho sha ka office jong commissioner transport ka dei ba kani ka dengan Jingkhot tender ban alot di kalan ban hakani kalan kin sa shna kita ki machinery sokora be bat kin sa pentri pada kata ka scrapping te ka jing kali ka mi menta hato kalong kat kum ka an ma ban alot ya kat jaka ya kibam dei kita try meluk kita jelah lani ban shu ai kontrak lani ban ai lease ya kani ka jaka syaki bar jelah atu kam long ka jin pen khen ya ka land transfer act tu jelah ka jongi pada ti kita gri ki point ki ba na kalian ngajungin tho syaka office jong commissioner transport ban ngi khmi lentihi ban kalian ka office kin put on hold kin sange Shwa kani but on ya page pada dah kadu kelenti banyak sangat hadir pada maka jika temu ke jong ri awai kat bala ngi di create opportunities ya ki local Shwa ya ki jong Shwa kata kadi ke benukong ya dah kumnong create di ai ngi ka jing start to masoka hari ong pansu kini no mentawat ya ki marjot marpai nak jala ka jong itu hawan ru company ba mundur ki wat ki marjot marpai ni hap ai si company ki barawa Tekani hatu ka shangnong rem. Hakat jing snow tu ka de ka bam shangnong rem. But let's say kani kan khata pare ki bapun ba ki khasi ki jongi. Ki ba im. Dak bateri ya kum kini ki jat kam. Tengi kermen ba ka sarkar ka mentar kan pe ya kani reasonably dak jing so thu. Om de dak jing songsin. Andai ban om de perkhat batang melayo dong maki. Te ka biang baik ban ai si kompli bana baru. Bat ngin sa follow up ade kini ki points ki jongi hakiri di sini di bawah pada. Tenda nak kalian office jong transport Meghalaya kila penmi agak khatra tadi ubay Jun arjar apnre bana kalian ka jongi ni penpar bujung ranga persiang wan wa ikut khubor lami dia ma pokok khubor ni kan ka tender bat hatu mentang ngamlap bak kila mi la penmi akot khubor te ka mi kita ka wi sekali ba at least hakik local newspaper kini ban mi pun menjai tanda terang baki jongi ki bana pok state ke jongi benina jai budi jongi kila ban ya simbata ban ya kani ka tanda hi la ka bankut ban summit ya ka di 8 bunai arpo tu bunai Julai arja
art pun real. But kani kan tender kali online system. Kumbang kita kho aneka tender notice di online system mana kalian ngajongi nyong ba kerja online tu kali kawin ke window piong i bana bar apply lang. Dia haji siang ngong kami kini ki jadkam government kariban I preference why ki jongi kasi lala menteri ni jadkam mat di ruban ai da offline tender kan ham facilitate ki jongi banyak participate kenapa ngila ban kintiu pada ya ki jongi ki bakwa ban kiu hakikam hakajing sen kam la jong pada kai